Mudui u Bah Adelbert da ka jingpyrshah ïa ki kyndon ba thymmai ba la pynmih da ka tnat kam poh ïing. Hooid paralok, lada phi don sha ka mynsiem ban kyrshan para kyrsiew, sngewbha ban share, like, subscribe bad sa hait ruh kumjuh ïa kane ka channel. U MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum u la mudui da ka jingpyrshah ïa ki kyndon ba thymmai ba la pynmih da ka tnat kam poh ïing ka jylla, kaba bthah ba dei ban tem ne rwai ïa ka jingrwai Vande Mataram kaba hynriew stanza pura ha ka jingïalang sorkar lane ha ka jingïalang jong ki skul. Katei ka jingbthah ka sorkar kaba la pynmih ha u bnai ba la dep, kaba jli ïa ka rukom pynïaid ba kham mynshuwa, kaba dei ban tem tang ïa ki artylli ki stanza ba nyngkong jong ka jingrwai Ri-lum kaba la thaw da u Bankim Chandra Chattopadhyay, hadien ba u la kynduh ïa u Chief Secretary ka Meghalaya, u Shakil Pet Ahmed. U Bah Adelbert Nongrum u ong ba u la kyntu ka sorkar jylla ba kan ïa register ïa ka jingïakhih kaba tang eh pyrshah ïa katei ka jingbthah jong ka sorkar. U MLA u la pynshai ba um pyrshah ïa ka jingrwai Vande Mataram, hynrei u la pyrshah ban pynbor ïa ka sur ba pura da kaba pynpaw ba ïa ki artylli ki stanza ba nyngkong la shim kum ka jingrwai ri da ki Constituent Assembly ha u snem 1950. Kumta u Bah Adelbert Nongrum u la maham tang eh ruh ba ka jingpynbor ban pynïaid da katei ka rukom lah ban pynmih ka jingeh kaba ïadei bad ka Article 25 jong ka riti synshar jong ka ri India kaba ai laitluid ha ka niam. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh kawei pat ka video.